Na ka bynta ki khubor ba man ka sngi, peit bad subscribe ïa u Antor News. Khublei ïa phi baroh, kine ki long ki khubor ba mynta ka sngi. Ka office jong u District Mental and Health Program, DM&HP, South West Khasi Hills District, ryngkat ka jingïatreilang bad ka office u District School Education Officer, DSEO, South West Khasi Hills District, bad ka Adolescent Friendly Health Clinic, South West Khasi Hills District, lem bad ki lai tylli ki skul mynta ka sngi, ka 20 tarik u Jymmang 2024, ki la pynlong ïa ka rally ban rakhe ïa ka World Mental Month halor ka phang ka dei Ending the Stigma Towards Mental Health and Mental Health Disorders ha South West Khasi Hills District. Ïa kane ka rally la sdang na lad Civil Hospital Mawkyrwat bad la pynkut ha phyllaw jong ka Maharam Government Higher Secondary School Mawkyrwat. Ha kaba ha kane ka sngi la ïashim bynta shitrhem naduh ki khynnah skul, ki nonghikai, ki nongtrei hapoh ka office DM&HP bad u DSEO, u SI jong ki skul. U Bah DG Nongsiej, in charge jong ka District School Education Officer, South West Khasi Hills District, u Bah S Kharbteng, SI jong ki skul, ka Kong Alsi Lyngkhoi, Clinical Psychologist jong ka office DM&HP, lem bad kiwei de ki la don bynta lang ha kane ka rally. Hadien ka program la ïoh ban sam ïa ka khusnam sha ki skul kiba la jop ha ka slogan.